Paralog, aling ni ngap iki kubor na YouTube jing tip telada pim pat subscribe kan ni ke channel so man subscribe kenam we pindup yo iki kubor ki bandawan. Kat kum ki kubor ha ka arpo terik ujeliu. Halor ke dok masi, dok sniang bat dok kha. Ngim ong nai thit shu hanrei ki paj ba ki dei ban husiar la ong uba Preston. U sembut menteri rang ba ka jela uba Preston tan song ha ka sngi ba ar. Ulo ong ba ki paj ba ki dei ban husiar ha ba ki bam ya ki dok masi, dok sniang bat dok kha. Ngiladap tak ya ki arteli tenat rekam tenat dok kha dok penat bat tenat ke koj ke kia laong uba tensong haba jubab sya kilat thai kubor halor ke jing sim kia ke sorkar ya ke jing lap formulin ha ki dok kha ke jing pang at sni do ni lumpi skin disease ha ki masi bat ke jing pang African swine fever ASF ha ki sniang ulaong ru bana kaliang kita ki arteli ki tenat rekam kidang khmi benia ya gane ke banta bat pen mi ru ya ki jing pen syai sya ki paj ba ki dei ban long ki ba husiar habai dei bat kedo masi dok sniang bat dok kha ngim ong banai thit shu ya kini ki jaj do henrei ngi la pen mi ya ki jing pen syai paj ba ka badai ban husiar ula ong hang ne ka Meghalaya ha kini ki khendiat tayau baladap kala pen mi hukum ban khang ya ka jing wan ra dok kha na bar ka jela hadin bana ka jing pej benia ya ki dok kha na keleng ke district ke jela la syam kabadon kajing pendon kam kabajur ya udawai formalin ha ki dok kha kabalong kum kabi bat kabakta jur ya ka koj ka khia laong bana ki sau phau teli ki dok kha bala pha pej nia la syam ha ki lai phau teli na ki dok kha ki don ya ka dawai formalin ya kane ka kai phot la ai da ka assistant food analyst jong ka sarkar jela ha kan riu tarik jeliu ar hajar ar pulai ha ka wei kaliang katanat animal husbandry veterinary ka sarkar jela kalau ong ba kajing don jong ki masi ki basak ta ha kajing pang atsni do ne lumpi skin disease LSD hadu kala sngi ublei kala long nyo hajar reus pa sau photeli kat ba kajing don jong ki masi ki basubayap na kate kajing pang hadu menta kalong tang nyo pu artli shu shu kumba kalong kala don ru kajing yap jong ki sniang na ka ASF ha keleng ka jela kubdai sibun ngin sai sempat ha ki wei ki kubor